Efesos kalendong kabasan mendengar khot nakba ar. Te ki kenthe topet kongu yalade haki tengah lagi jongi. Kumba hau try kishen ram to it yala ki tengah. Kumba kresru ula it ya kabalang. Kasyong ban kabapundon buram yau belai. Kalong kajing thung sem bat penlong kli yau belai nadu masdang kalong ging kalong sem.
Ketika por besar, man IT ni pastor, man pastor ini nak ketian jauh belai. Kabanukong ay kaburom yaw belai yaw Cerman badi pi baro ki prabangai kabanta kabangan ay jingkran na pedang jongpi hakane kapor kadai syafang kabapai syau jisu da kaba itu ya ka jingkerku ka jong belai hakan longging ka longsam kabanta kabanukong kabangin itu ya ka jingkerku ka jong belai hakan longging ka longsam ka long bau belai ula kerkun nengkong hakan longging ka longsam da kikmi kikpa belai ula bu nengkong yaw Adam mat kaim padai lang ba jongki basami gijong Abraham Noah David Joseph Jisu bat mga bapide kumju katen rai lane ka jing sedang kadai ka badon kamha kumta belai uang padai ban burom kikmi kikpa nawa kilong ka jingkerku kerpang jong belai Henry kikun kim sung thu ki tem nyala ki jong ki kmi ki kpa ki syukur ki tang ban yo ya kaspa pheu ki iben ki nawar ba ki latmen kim yo I yala ka long ren yang ba ki mi nakpo jong kita ki ba ki la iben lada ki kun ki iben lada kim burong ne kim ko ngo ya ki kmi ki kpa kita ki kun ki dei ki ba iben blei Exodus kalenong kaba arpeu bat khat nak ba khatar ka ong to burom ya la ukpa badala ka kami ba on penslam ya karta jongme haka khendeu ya ka ba utrai ublei jongme u ai hame Ephesus kalenong kaba hendriu khat nak ba dukok phiki khon to ko ngo ya la ki kami ki kpa hau trai nawar kane kalong ka ba deike to burom ya la ukpa badala ka kami ka balong ka hukum ka banukong badon jikular namaria ki kami ki kpa jongki la ai kerpang da ublei hakan longying kalongsam kumjuru habang ipai syaka jingker ku ka jong ublei hakan longying kalongsam badon pai chau jisu kalong hakan longying kalongsam ublei ula kerku da kikun kidei ki bakordor namaria ki kun balakha da ki breu ublei uang bagi di kikun ki jongo nak ta kadaw la aban iben ni kikun ru da ka boong bagi di kikseu hatu kikseu ki di kikun ublei la ru ban ong bagi kun ki dei ki balatim namar ublei ong bagi dei ki balakerku bat ba ula suspa kumta don kaban I ni kikun ban hikaya ki hakan lenti bagi di benyai haga kitab proverb kaldong nakaba arpuar badkat khot nakaba hendriu kaong to hikai au kena hakadanti bau dei bandai te kan ria naka wat haba ulatumen Ephesus kaldong bandriu kadkhot nakaba sau piru ki kpa to wat penbitar yala ki khon handai topsa ja yaki hakajikai badkajik senen utrai omla ru ban iben yaki dakaba timsi timsang yaki kan mau ya kaktin ka bangi kren ni hap banai ka jikhen hauble kumta amla aban iben yaki kami ki kpa naba ki long ka jingker khu bakerpang na ka benta kan long breu ha ka perthai bad amla aru ban iben yaki khon naba ki long ki khon ki jongle kumta ngi de ban pej bad yo I baki kami ki kpa ki dei ki balaker khu kerpang dau ble ha kan long yeng ka long sem bad ba ngi de ru ban buram yaki ha ka ju ko por kabangin yo I ya ka jingker khu ka jong ble bangi de ban yo I ki khun bagi dei ki balaker khu bang de ban I bat ban sumar bat ban hikai ki ru kumjo habang yo I ki ne ki e barok khot ngi yo I kalong bangi barok ngi de ban pai so jisu habang yo I ya la ki jong ki kemi ki pa bat kumjo ru ha ka na kapor ki lada don ki para banget ki ba jumlen ban sungtu bakla ki ba jumlen ban timsi timsang ane ban iben ya la ki jong ki khun kan mau ban pai so jisu bat kumjuru ki khun samla ki badon hakane kapor balara pila jutim bat iben nya lagi jong ki kemi ki pa kan mau bagi depan pai so jisu de hakane kapor ka bamata hawa pila yus ngau iten khubor balada don nap deng jong pi ki bakwa ajing flash men sim ka jong pi hakane kapor
ngai lat tang kendat ya pan ngin penwai no ya kan dengan jing seng Haka long ying long sem go jingi kumbalayo asngaw bala keren dai pastor. Kade ko bangi pai shaw Jisu. Ngaplai people ba. Kaying kesem jungi kalong kumne namar bang pai syau Jisu. Ba ako an pentip chapi. Ba menta ngilong kumne sijur ba ngila panon burom yo try. Haki Paul samla. Day namar bangi pai shaw Jesus Christ. te hakane kapor ngi kum kibanget la hakalong ying galong sem la hakano kano kajing ka bangi sem hakajing im kristan kajungi ken mau bangi baro ngi dei ban pai shau Jesus